Nagabenta ki khubor baman kasni paidbah subscribe ya u an. Ka jingkerman kan ompen babi yangi shithi Upolus apostol shekinong Roman lenong basan dokhat basan. Kaktin phira usnem arhajar arpsan pilgrim of hope ne usnem ka jingkerman ya ka bakanyam Catholic jong ka jelanyam ba shillong. Ka rakhe bat duai kerpang ya ka jinget jingkerman ba ka Eucharist bakhut de ka tlong jingin Kristan ban em. Ka jilan yamba Shillong ka wena ki Archdiocese ka jila Shatila mingi kari India babon patam kan rakhi ya usnem Jubilee da ka Proseshon Eucharist ka bashisin shisnem ya ka bajulong hasnat niam laj umkra Mary our help Christian. Ya ka ka Proseshon Eucharist kabanlong ha ka khandai trik unai wieng ya ka baki paj ublei na kaleng kabri uhnyotrem ki poi khamtam kishnat niam jong ka jilan niam ba Shillong kentoit ban shimbenta ha ka jingyat procession ban mani buram ya ka Eucharist bakhoin kumjuk ki khun Kristan ka Cathedral Mary our help Christian nadu ki samla kan thei bat shinrang ki bun kam ka penkre penkrum ban penwandur bat pen itnat ikilenti ki singkin bat bu ki dur ki dar station yam ringkat ki sintiu ki skon ki jingpen kre bat penbit penbiang layo ibun ki paidbah ki wan ban shongdur bat bu status ha ki rinsan social media khamtam ki toris ne ki nongwan kairi kaying bishop bat yeng mani ba halat umkra kala phnai de ki rong ki rum ki ba pen thaba ka phalau yeng mani bat ki saudong saukun nadu ka kalbari bat ki surok latawa bat penyeng ye ki lama bat ki dak kentin blei bela sot na kaktin ublei ki ken hun rai na kayeng maniba kala pen de ki surthyang ha ga jing pen kre shashis ngi ka Shillong Archdiocese ha ga jingelam u Archbishop Victor Lingdo bat u Bishop Sindrop Bernard Lalu bat ka parish laj umkra ki le la ka kam ban penbiang penbin ya kariti le niam nadu ka mas minstep bat ka Proseshon Eucharist porno aphaisngi ka Proseshon Eucharist kashnat laj umkra kadai ka Proseshon baning kongtam hajala shateilam ingi ke India ka Ktik bat kring ye ki Kristan banwan yat pilgrim da ka jingriu blei kumta ka Proseshon Eucharist kadai ka jingim bala long do long snam bala su thiet bamla shu ban pilim nadu ubala long niam bat ubam long niam kumju wat ka sarkar lingba ki board district nat pulit bat kitnat sarkar ki atreilang ban penkhut ya ka linti ka singke
Jesus